Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ha kane ka video ngin peit ïa kine ki post kiba dang shu lait thymmai hapoh Shillong. Subscribe ïa kane ka channel bad turn on your notification bell ruh khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Ïa kine ki post la pyllait da ka Chilli Breeze mynta u bnai 2024. Ka Chilli Breeze ka pyllait ïa kiwei kiwei ki post ruh hapoh Kohima bad hapoh Aizawl. Tangba ha kane ka video ngin peit tang ïa kine ki post kiba ki pyllait hapoh Shillong. Ki kyrteng jong kine ki post ki long kumne: Finance Associate, Marketing Executive, Farm Lead Umphrew, bad Executive Administrator. Ïa ka application submission kin sa khang haduh da ki positions ki la dap. Ïa ka post Finance Associate kaba lait kawei, ka jaka jong ka posting ka dei hapoh Shillong, ka upper age limit ka dei 34 snem, bad ka salary lane ka tulop ka dei 20,000 haduh 25,000 ha ka shi bnai. Educational qualification ka long kumne: Phi dei ban tip bha shaphang ka accounting bad kumno ban trei ha kane ka kam accounting. Phi dei ban nang ban pyndonkam bha ïa ka Microsoft Office, databases, bad ka accounting software kum ka Tally. Bad phi dei ruh ban don ka experience bad ki spreadsheets bad ka financial reports. Phi dei ruh ban don ka written bad verbal communication skills kaba biang. Bad phi hap ban nang ruh ban pynïadei bha bad kiba ïatreilang, ki customers bad ruh ïa ki vendors. Ïa ka post Marketing Executive kaba lait kawei, ka jaka jong ka posting ka dei hapoh Shillong, ka upper age limit ka dei 34 snem, ka salary lane ka tulop ka dei 20,000 haduh 25,000 ha ka shi bnai. Bad ka educational qualification kan dei katkum ba ïahap ïa kane ka job post. Ïa ka post Farm Lead Umphrew kaba lait kawei, ka jaka jong ka posting ka dei hapoh Shillong, ka upper age limit ka dei 34 snem, ka salary lane ka tulop ka dei 20,000 haduh 25,000 ha ka shi bnai. Educational qualification ka long kumne: Phi la dei ban pyndap ïa ka bachelor's degree ha ka agriculture lane agribusiness lane farm management lane kano kano ka field kaba ïahap. Ïa kane ka post phi hap ban sah hapoh ka farm jong ka Chilli Breeze kaba don hapoh Umphrew naduh Monday haduh Saturday, 5 miet bad 6 sngi ha ka shi taïew. Ïa ka post Executive Administrator kaba lait artylli, ka jaka jong ka posting ka dei hapoh Shillong, ka upper age limit ka dei 34 snem, ka salary lane ka tulop ka dei 20,000 haduh 25,000 ha ka shi bnai. Bad ka educational qualification ka long kumne: Phi la dei ban pyndap ïa ka bachelor's degree ha kano kano ka field. Phi dei ruh ban nang ban kren bad ban thoh bha ha ka ktien phareng. Phi dei ban don good communication skills bad phi dei ban nang ban pynïadei bha bad kiwei. Phi dei ruh ban nang ban trei hi bad ruh phi dei ban nang ban trei bad ka team. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply kine ki post, phi hap ban apply online na kane ka website www.careers.chillibreeze.com.